jingmih jingkynnoh na ka liang uwei u samla lyngba ka ejahar Madanrting Police Station ba u la shah rah bor bad shah shoh ha ka kynhun ba 20 ngut ki briew ba lamkhmat da u Bah Henry Dkhar na Umphyrnai ha ka janmiet 3 tarik u Naiwieng 2024, ka la pynlong ïa ka Joint Action Committee ki saw dorbar shnong ba kynthup ïa ka Umphyrnai, Kynton Umon, Laitkor Mawri Lumheh bad Lamlyer, kiba ïatyngkhuh pud ha Ladsmit ban kyntait ïa kitei ki jingkynnoh bad pynshai ba kam dei kaba la leh da ka kynhun ba lamkhmat da u Bah Henry. Kumta halor kine ki jingkynnoh, ha ka 11 tarik u Naiwieng 2024, ki nongïalam shnong na kitei ki shnong kiba don hapoh ka JAC ryngkat ka Village Defence Party Umphyrnai ki la lum ïa ka jingïalang ha kaba ki la ong ba utei u samla u dei u snar khaïi kiad be-aiñ ba la shah kem bun sien na Ladsmit, ba u don ka jingïadie kiad be-aiñ ryngkat ka lok jong u kaba la shah kem teng ruh ha ki dkhot seng longkmie Umphyrnai kiba dei ki dkhot ka VDP. Shuh shuh la ong ba kine ki shikurim ki dei kiba snar bha ha ka kam die kiad bad ki buh ïa ki tiar synreit pynsat khmat lane ki pepper spray ban synreit ïa kino kino, khamtam ki dkhot VDP lada ki wan ban kem kiad ïa ki. Kine ki nongïalam shnong ki la ong ba u Bah Henry Dkhar u dei u dkhot ka JAC, u rangbah dong ka dong Dymiew ha ka shnong Umphyrnai, uba dei ruh u dkhot VDP, uba ïakit ïabah bha ïa ki kam imlang sahlang, khamtam ha kaba rat dyngkhong ïa ki kam sniew. Ki la ong ba ha katei ka miet 3 tarik u Naiwieng 2024, u Bah Henry u la ïohi ïa ki kali bad ki briew kiba thied kiad na utei u samla, bad kumta u la pyntip sha ki nongkitkam ba ha khmat ka VDP Umphyrnai bad sha ka JAC kiba la wan ban tohkit ïa utei u samla. La ong ba une u samla u la pyneh bad kyllaiñ ktien da kumne kumtai, bad kumta ki dkhot ka VDP bad JAC ki la ïalam ïa u sha ïing shnong Umphyrnai ban tohkit bniah. Ki la ong ba une u samla u thok da kumne kumtai, bad dei ynda ki dkhot VDP ki la pyndei dieng ïa u, u sa phla bad ïalam ïa ki sha ka jaka buh kiad jong u kaba don ha kawei ka ïing ha ka bynta ba hap ha shnong Urmasi Uchoh ha Ladsmit. Halor ka jingkynnoh, ki nongïalam JAC ki la kubur ba ka la don ka jingpyndei dieng, hynrei ym kaba jubor bad ym lah ban tip ba ïoh don da kiwei kiba la bom ïa u ynda la pyllait khnang ban kynnoh pat ïa u Bah Henry bad ka kynhun jong u. Shuh shuh na ki nongïalam ka JAC ki la ong ba kin sa ujor kylla ïa utei u samla ynda ki la ïamir jingmut bad ki pulit, namar u la shu pharep kulmar bad imat don ba phah mano re mano ïa u ban kynnoh shimet ïa u Bah Henry. Kane ngi ïa khot lang hadien ba ngi la ïoh ïa kito ki pyllait YouTube lyngba uwei ba la ïoh kem na ka Ladsmit ba la pharep na ka Bah Henry Dkhar. Te ngi kum ka Joint Action Committee ngi la ïalum lang mynta, ngi don lang hangne mynta saw rangbah shnong. Te ma nga nga dei rangbah shnong, nangne dei ta chairman jong kane ka JAC, nangta don i sordar jong ka Umphyrnai, jong ka Laitkor bad na Lamlyer. Ngi la ïalum kyrkieh ïa kane ban pynshai namar ba ngi la ïadon da kata kawei ka jingmut. Kata ka jingmut ka long ba ngi ïatrei shitom na bynta katei ka por ha Ladsmit. Ka daw ka long ba ngi la ïohi baroh shi katta ba ka mih shibun ki jingsniew. Bad kumba ngi tip mynta ba hangtei hapoh Ladsmit ki ngi la suspect ruh ba ki don ki briew ba wan na bar, kum na Aijal, kum na Agartala, Tripura, ki wan ha kano ka por ngim pat ïoh ïa kita ki mar kiba sniew. Te shu sngew ba ki ïa wan man ka por hangtei. Te kumta ngi ju ïa check man ka por. Te ha kane ka miet pat te i Bah Henry Dkhar ruh i la ïoh ïa uto u briew, uto u briew ba ïoh ruh ba dei ba ngi la ïoh bat ïa u la arsien sien. Te kumta hadien kato te ngi la ïalum lang mynta ka sngi ban ïa pynskhem ban ïa pynshai halor kane ka kam, namar ba ngi don kawei ka thong kawei ka jingmut ba la kumno kumno ngin ïaleh katba lah hi ba ngin ym wanrah ïa ka jingsniew, khamtam ha kane ka juk ba mynta ba i jylliew ïa ki drok ba kumba nga la ong ba ki wan ki briew wat na bar ruh ha kata ka jaka. Kane ka dei ngi la ïatrei lang ym dei tang kane ka sien ba ngi la ïoh bun sien ngi la bat ïa kine ki briew ngi la ïoh nangtei kaba lyngba jong i Bah Henry mut ba i dei ba bat ïa kato bat ba i ju don barabor kham hajan ngi ïa don kti lang hynrei tang la ïoh i la phone wat da kato ka miet ruh i la phone lang ïa ngi hadien ba ngi la wan pat ban ïa kdew ïa i ka dei sha kata ka jingshisha ba uto u briew nga kwah ban ong ban pynshai ne ngi la ïoh bat la arsien sien bad kane dang bakla nga ka dei ka sien kaba lai. Da ka JAC hi kaba ngi la ïa form ha kine ki Mo kine ki snem kiba la dep, te nga sngewbha ban ong. Te kata ka jingthmu jong ka EAC ka dei beit na ka bynta ba ngin lah ban rat dikhong ïa ka jingsiew kaba don ha kane ka thaiñ Laismit. Te kumba phi la buh jingkylli ïa nga ba ka don kata ka jingshah bom shah tied, ka jingleh donbor. Te hynrei na ka liang jong ngi kum ka JAC ngi tip ïa kata. Te kam dei ka jingleh donbor ka jong u briew shimet lane ka jingleh donbor kaba la long kum ki kynhun kang. Te kumba ka paw kato ka jingkynnoh. Te hynrei kato ka kam ka dei kaba une u briew hi u la leh pyrshah, u la leh be-aiñ ha kaba ïadei bad ka kam, khamtam ha kaba ïadei kiad. Namar hi u dei u briew ba shu la ïoh kem teng shisien. Te na ka liang jong ka JAC ka la ïoh kem ïa une u briew, ka la sneng, ka la kyntu ïa une ba um dei ban mlien shuh ïa kane ka kam ban die kiad. Namar ba kane ka jingdie kiad jong u kam dei kaba ong pynjot tang ïa une ruh, hynrei kaba bun. Khamtam shu buh mynta lada dei tang ka wine store ruh, kata mut long ki khynnah kiba hapoh jong 12 snem, hapoh jong 13 snem kumta kim ïoh. Hynrei haba ïadei bad kine, lada ki wan tam kano kano ruh kata mut long u ai beit. Namar ba na ka bynta ka jingmyntoi jong u. Te kane kam dei kaba ong ba kumba kynnoh kumba paw, hangto sngew ba la shu leh be-aiñ tang uwei u briew, tang uta u Henry Dkhar. Te hynrei kane ka dei ka jingleh jong ka JAC hi. Te ka shim beit jingkitkhlieh jong ka JAC namar ba ka kwah ban rat dyngkhong. Namar une u Henry Dkhar u dei u nongïalam jong ka VDP, u dei u night jong ka VDP. Te u dei nongïalam jong ka VDP napoh Umphyrnai. Te ïa kane ka kam ym dei ba ong ba ka tip tang ka shnong Umphyrnai hi, hynrei da ka JAC, da ka Joint Action Committee kaba ngi la ïa form lang naduh ka Laitkor, Lungheh hangtei, ka Kynton Umon, ka Umphyrnai bad ka Lamlyer ngan ong. Te na kata ka daw ngi shu ong ba ha kaba ïadei bad kane ka kam, te kiba bun kumba nga shu ong, nga shu kwah pynpaw ba katkumba ngi peit hapoh ka comment, te ngi ïohi ba long ba ani kata ka jingkren, te nga sngew ba ong ba la dei kum uwei na ki nongleh kam sniew to Henry Dkhar, namar la shu bom ïa u bapli. Te hynrei kim tip pat ki bapli pat ba une u dei u snar ba u nongkhaïi kiad uba la leh ïa ka kam be-aiñ ha kane ka thaiñ jong kane ka Laismit jong ngi, kaba pynduh thiah duh tdem ïa kiba bun kiba lang. Namar lyngba ka jingdie kiad jong u, kata mut long kiba ki khun samla jong ngi hi, kata mut long ki la jot la bun ba. Te na kata ka daw ngi sngew ong ba ngi pynrem jur kum une u briew. Kane ka jingshah bom jingshah tied jong une u briew, te ki la ïadon lang hi bad ka JAC bad ka VDP. Te kumba la ong hangto ka jingkynnoh ba ong ba la shu rah bor ïa une u briew shapoh Umphyrnai. Te hynrei une u briew ym dei ba ong shu rah bor sha khap sha khum lane shapoh kano kano ka lynti khlaw lane jaka khlaw. Ka dei kaba rah hapoh ka ïing dorbar shnong hi jong ka Umphyrnai. Te bad ïa u hadien ba u la phla, hadien ba la bom la tied ïa u, te u la phla, ki sa wan shim pat ïa kata ka stock kiba la ïoh na kata ka jaka kaba hap hapoh Ur Masiujoh. Te ka dei kata hi. Te hynrei ban kumba ong ba la shu rah la ka rah kumto kam dei kumta. Te hynrei dei namar ba ki rah kine ka JAC bad ka VDP ki la rah ïa u khnang ba un ïoh ban phla ha kaba ïadei bad kane ka jingdie kiad be-aiñ jong u. Nyngkong na ka liang jong ka JAC bad ka VDP ki la kylli ïa u ba me la ïoh ba me la die kiad kumne, te kaei hangno kata ka stock jong me, to me thoh. Te na kata ka daw na ka liang jong ka VDP bad ka JAC, te ki la ai noh da kata ka jingbom jingtied ïa u khnang ba un lah ban phla. Bad kata ka jingbom jingtied jong u, jong ka VDP bad ka JAC ruh kam dei ba ong ba bom kumto ba la pyni hapoh ka dur. Te kata ka jingbom kata bom kum shu ong noh tang namar hangne napoh Syngkai Sharum. Te shen shapoh Khawah, shen shapoh Lbong, shen shapoh Jingshong kum shu ong noh mo. Te hynrei kaba ïadei bad kane ka jingshah bom shah tied bad kaba shalor ba shen shapoh Met, shapoh Tyrpeng, shapoh ïa u, te kata te na ka liang jong ka JAC bad ka VDP hi ngim don jingtip. Te lehse ka une u trai hi namar ba katkum ka jingphla jong une u ong ba u dei u nongbylla. Tip ïoh ba haba la shah, namar ba ïa ka kiad la shah kem, la bun bha, la bun case bha, la shah kem hato ka miet. Te na kata ka daw tip ha kata ka jingsngewduhnong te ïoh u trai hi ïoh u bom. Te kata te ngim tip. Ka long ba ngi pynpaw ka jingpynrem jur ïa uto u briew mo. Ha kaba u la kynnoh shimet ïa u Bah Henry Dkhar ba u la bom la shuh, ba u la rah la kidnap kumba ka paw hapoh ka social media mo, hapoh ki news. Hynrei kata kam dei ka jingshisha. Ngi pynpaw hangne ba u Bah Henry Dkhar ruh u dei uwei na ki dkhot jong ka JAC, ba u dei ruh nongkitkam shnong jong ka Umphyrnai. Te na ka por sha ka por hi ngi ïatrei shitom ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew hapoh une u pud u sam jong kata ka Laismit kaba hap jong kine ki saw shnong. Kata ka Laitkor, kane ka Cantonment, nangta bad ka Umphyrnai bad ka Lamlyer. Te na ka por sha ka por ngi ju ïatrei lang ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew. Te kumba ngi ïoh jingtip ha katu ka miet, kaei kaba jia ka long ba na ka liang jong u Henry, te u wan donkam, te u ïohi ba utu u briew u die kiad hangtei ka jaka mo. Te u die kiad, die pathar, te la ïoh ki briew ki wan shim kiad na u. Te hadien kata te u pyntip sha ka VDP Umphyrnai. Bad na ka liang jong ka VDP Umphyrnai pat de ki sa rah ïa uto u briew shatai shapoh Umphyrnai. Te hadien ba uto u briew u sngap mynthi kumne kumtai te la ïa hoi kumba la ong u sordar shnong jong Umphyrnai mo. Shidien ardien ki la ïa bom, hynrei kumba ka paw pat hapoh ka news kam dei kato ka jingshisha ba u la bom haduh kato kato. Te hadien ba la dep ban bom, uto u briew u la phla pat de ba u buh ïa kata ka stock hangtei hapoh Ladsmit hi. Te ngi la ïa wan pat kein na ka liang jong ka VDP bad ka JAC ban khynra ïa kata ka kiad ba la ïoh ka stock na katei pat ba hap hapoh pud jong ka u masi u joh pat. Ka stock u buh hangtei hynrei ka jaka ba u die, u die ha kitei ki thaiñ Ladsmit kaba hap lang ka bynta jong ka Umphyrnai, ka Laitkor bad ka Kyntonmon. Te kumba ka long hi na ka liang jong ki JAC, kumba nga la ong mynne, ngi pynrem jur halor kane ka jingjia kaba la kynnoh personal ïa u Bah Henry Dkhar. Hynrei kane kam dei ka kam personal, hynrei ka dei ka kam shnong kam thaw kaba ngi ïatrei lang namar ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Te kaei kaba ngi pyrkhat halor kane ka long ba na ka liang jong ngi pat hi ka JAC, lada uto u briew um kynran dien noh, ngi ngin leit ban ai da ka counter FIR pyrshah ïa u. Namar ba kane ka jingleh ka jong u ka pynmynrang khmat ïa u Henry shimet, hynrei kam dei ka kam jong, ka kam shimet, ka dei ka kam jong ki JAC hi, kaba dei ka kam namar ka bha ka miat jong kiba bun balang. Te ngin ai kata ka counter FIR kaba ngi hap ban pynrem jur bad ngi hap ban ai da kaba tyngeh ïa uto u briew ba la pynkhymran ïa u dkhot jong ngi, ïa u dkhot jong ka JAC. Te kumba u phla u ong ba u dei nongbylla, hynrei haduh mynta pat um pat phla pat de ba u dei mano uta u trai mo ba leh ïa kata ka kam. Te na ka por sha ka por hi ngim nym shong thaiñ, na ka por sha ka por hi ngin hap ban wad ban tohkit bha halor kane ka bynta bad ngi kyrmen hi ba shen ngin sa lap ïa uta u briew mo ba dei uta u trai ruh. Ba na ka por sha ka por ngi la ïoh ban kem ïa uto u briew u ong beit ba dei u nongbylla. Te ïa uta u trai ruh ngin hap ban ai da ka jingpyrkhing kaba tyngeh ba lada phi dang bteng hi ban die kiad ha katei ka jaka bad phim kheiñ snep ïa ngi ka JAC, ngin sa ai ïa phi ruh da ba tyngeh. Mynnyngkong eh ngi pynpaw ba ngi don ka jingsngewsih namar ba lyngba ka jingsaphriang kato ka khubor hapoh social media ngi i ba uto u khynnah u la kynnoh ba ka dei ka jingleh riewkhla ne ka dei kata ka jingkidnap jong u Bah Henry ryngkat bad kine ki paralok jong u kumba 20 ngut ban bom ban shoh ïa u. Hynrei na ka liang jong ka JAC hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki khubor, ngi la lum ïa ki meeting, hadien ngi la lum ïa ki meeting ryngkat bad kine ki member jong ngi baroh khoit te ngi la wad ïa ka jingshisha. Ba ngi la wad ïa ka jingshisha, kaei kaba ngi lap ka long ba kam dei kaba shisha kaba une u khynnah u kren. Namar ki dkhot jong ka JAC ju leit volunteer na ka por sha ka por lyngba jong kine ki jaka kiba hap hapoh u pud u sam jong ka JAC. Te ba ki lap ïa kano kano ki briew ba leh kam sniew, ju kem. Bad haba kem ngi rah sha ki ïing dorbar ban ai ka jingbishar. Hadien ba la ai ka jingbishar ka mut lada ki briew ki kohnguh noh mut ngi pyllait. Hynrei haba u briew um kohnguh te mut ngi hap ban sneng, ban ai ka jingsneng ka jingspat ïa u kumba khyndiat khynsoit khnang un phla. Te lyngba kato ka bynta ngi la ïoh kumba la pynshai kine ki rangbah shakhmat ba u la phla bad ïa kato ka mar ngi la ïoh te ka jaka ba hap shapoh Urmasi u joh. Te kaei ka jingsngew na ka liang, kaei ka jingpyrkhat na ka liang jong ngi JAC ka long beit ba ma ngi hi ngin ym ailad ïa kino kino ki briew kiba wan ban leh ïa ka kam sniew hapoh u pud u sam jong kine ki shnong kiba hap hapoh jong ka jurisdiction jong kane ka JAC ka jong ngi. Bad ngi lyngba kane ka khubor mynta ka sngi ka mut ngi phah sha phi baroh ki paidbah ba kiwei ruh kim bit ban wan ban leh kino kino kam sniew hapoh jong une u pud u sam namar ba lada mano mano kiba wan ban leh ka mut lehse ki lah ban ngat ha kajuh ka jingbyshitom kum ngat une u briew. Namar ngin ym ailad ïa ino ino ban leh ïa kam sniew hapoh u pud u sam jong ngi. Namar ngi i ba ka jingsniew ka la jlei palat. Ngi sheptieng ïa ki khun samla, ngi sheptieng ïa ki khun ki kti jong ngi, ngi sheptieng ïa ki paradoh parasnam kiba don hapoh une u pud u sam jong ngi namar ka jingsniew ka jlei palat. La ngim ïaid shakhmat, la ngim trei kaba bha ka mut ngi tip ba ka jingsniew kan sa wan rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Bad ngi sngewthuh ba kam dei tang kane ka jaka jong ngi, baroh ka jaka hi ki mad ïa ka jingsniew. Te ka dei kaei kaei kaba na ka liang jong ngi kyntu ba baroh ki shnong kiba don kine ki thaiñ kiba marjan ngi ba phin ïatrei lang kumne kein khnang ba ngin lah ban rat ïa ka jingsniew. Namar kumba la pynsaphriang ïa ka khubor ba u Bah Henry ryngkat bad kine ki paralok ki dei kiba shu leh tang ma ki, kam dei ka jingshisha, ka dei ba ka JAC, lem bad ka jingtip jong ka JAC, lem bad ka jingtip jong ngi ki saw shnong haba ïadei bad kane ka kam kaba la jia ba la thad da une u khynnah lem bad ka social media. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.